Kuliah ni fibro de kane ka day ka result jong ka physical efficiency test jong ka Meklia Police Service under Home Police Department ka ba jumare ka day ka life way shi lai sao nyo pra kandai te ka result la dapat mbik na du ka por te hang ne de la I lut ya ki roll number bat ki kerteng jong ki ba qualify te ki ba kwa ban pe kerteng jong la de ki la ban check na po ka website jong ka Meklia MPSC la ban check na po MPSC la dap upload hang tu sa check te hang ne ngai pen I namna pen I baro mar wa ka jrong ka list jong ka PDF ka dan ma live way tangan SPI tangan badon hang ne la ai hang tu ba roll number te serial number hang tu roll number bat candidate names jong ki ba qualify ma ada penmik na tu kapor mare tam tak penmik lo di keteng jong baro ki ba qualify candidate ki don kumba tu na don khlek lang bat te ba sendang aju ma la musang mok theoration lang benda wan cha arnold da nang ron mi paro tu te ki tu ko wan pe ki keteng sa lek na po ka website jong ka MPSC sa check ki keteng ma te baro ki ba pas ya ka jing mare ki don kumba khat saus pa shipho mu dei tra okay hang ne khat saus pa shipho serial number khat saus pa shipho te ki roll number kan mau ki name tu la pani te ya ka exam jong ka prelim kan sa pentip sa check hapo ka website jong ka Meklia Public Service Commission sa check nang tu kan sa penmi te kapus jong ka ne ngan chpang mau pi ba jong ka MPSC Meklia Police Service MPS Meklia Police Service under Home Police Department kadon kumba khat nyew te ki ba pas ki jing mare ki don khat saus pa shipho te sakawan saka prelim kawan saka main mas interview en sa yob salak tang kinai kuliah